Including Los Angeles kalapen yap duna arpusau ngut kibriu kalapen long yaki hajar ngut ban pedri bat kalapen julor ya palat kat hajar teli ki jingtei hakaba kading kala kelang lingba ka jaka ka bakam he ban ya ka San Francisco. Katai ke including kelas dang haka hinyo trik ukala lingkot hajar arpusan bat laong bana kadau ka jingjor jong kala air Santa Ana lapen long ya ka jingpur jong keding. Laong ba kanikal air kala bandang teng hadu kasni balang katayo banwan ke California Fire kala yathu bakading kepala kelang Palisade Eaton Kenneth Bathurst kala bamdu kumbashi spa 100 square kilometer. Ya kadau jong ki jungplu patla bantip Henry ki jingken baningkong ki pen ba kadau kala banlong ka bakrau tam haka history jong ki US. Ka jingken ke baningkong na ka aku weather ka antat ba ka jingjulor bar ka jingdunong haka yok kokot kala banlong nadu shispa lai pusan billion US dollar hadu shispa san po billion US dollar. Katkum ki kubor balapan live ya ka neka jingplu ding ha California komba shilak san po hazar ngut ki briu kila sha pin kenria haka ba palat news pa ngut kila wat jakari haka hinyo teli ki jakasa. Hadu kasmi ublay ka Cal Fire kala pentip ba ya kading jong ka Palisade lala ban penlip hadu kadway persen mat kading jong ki Eaton lala ban penlip hadu arpo hinyo persen. Ka National Weather Service kala maham ba kil air bajur jong ka Santa Ana kila ban 1.5 biang shen bat kala ban penmi ya kijing maham da kala mayong na kabenta ka jingplu ka bajur hadu kasngi balang banwan. Da ki hajar ngut kila Petkrat bat bun kila duno ya ki ying ki sem jong ki kentup ya ki kelur ka Hollywood u Billy Crystal bat ka Mandy Moore bat u coach jong ka Los Angeles Lakers u JJ Redick. Kat bakading kala penduna ya ki katto kat ne ki ying he jong ki riu pau khmat bat ki jaka pen iflim syakadepei kala thangling ba ka jakari tingan ha alta dena ka bala thau na ka benta ki pateng jong kalong ying ki doyong. Kading kala bamdu ya ki katto kat ne ki jaka mane blai kentup ya ki mosque ki synagogue ka parish jong ki nyam Catholic bat jan hendriu teli ki yang mane Protestant. Ka jingplu klau ha US bunsin ka jana ka dau uperthat enrei menta ka kenti ka National Fire Protection Association kamshim lalap satyai ki sakhi satar batir uperthat ha ka thain Palisade lane saudong jong ka Eaton Fire ka balas dang na syatei lamingi jong ka Los Angeles County. Kinong to kit mentai ki dang penlek jengmut ha ki artli ki dau ki bahadin ki bala banlong ka jingpen petai ding ka bala thumu lupa ne ka bala penmi da ki line boarding. Katanat pule puthi jong ka California kalapin bana ha ka shiphoterik si to ding baki don lai spa live santali ki school ha kaleng ka Los Angeles San Bernardino Riverside Ventura bar ka San Diego County ki bala sha khang kerdap. Ulat jong ka California u Gavin Newsom ulapta eki he jong ka jilla bakin wat bania balai ba ka pung ka bahe hadu saus pa 1 million liter kala ja rangai bar ka tu kan netli ki haidaran ki la terkhong.